Kublai ki viewers ki prolog ki produk ki prosnam. Sa season 4 nga pediang seo bhai pi iwei. Leng ba ka video hang ni po ka YouTube channel ka jonga. Bat komu wei na ki samla padon ni kata ka jingkit kli. Nam ta ka ni ka imlang ka salang. Nam ta ka ni ka ribe ka jat ben riu. Bat nengkong haswa bangan kren lani ban pensngau ka ni. Ngasngau ka ban panma pakmat jong pi. Ki patba nong song snong jong ka riwar jantia hagba lengba ka ni ka video nga kren bat nga penrem jur ya unong mikmat napo ka dong ka than ke jong pi bat phila tip hiru pa unong mikmat napo ka dong ka than jong pi balong education minister balong home minister bat balai nga penrem u ka jing penrem jong ka long ba ulong minister ulong unong mikmat u balong irresponsible ubom doni ka jingkit kli ubom la ban handle ya ka department ubom la ban trikam bah habaya dei bat kipai bah nosong senong bat kham tam ka ka ba penmong bat ka ba pen snau diaw yang i kem kipai bah nosong senong hadin bang yo ka jingtip leng ba ki nong hikai ki bala sha weng kam ha ka ba komnu ukren bat komnu ujuba pakmat jong kini hikai ka long ka ka ba ngimla ban priang dalai leiru bat ka long ka ba itanat bat bom so tanat hiru dalai leiru Bakom no kat minister unong mikmat padba nang ni napok ka jela nang ni napok ka jat ben riu unut ban ang bat unut ban penmi ya kom kitu ki jat kentin usno thu ne em bai unong mikmat bat uyo ban kiu ya kerdan minister dei leng ba jong pi ki padba no song sinong napok riwar jantia bat pi ki padba no sinong napok riwar jantia pi dei hi ki pradok ki prasnam jongi pi dei hi ki prano song sinong hang napok ka jela bat nginget scam ba klempep nang tei na po riwar jantieru ki don hi ki no hikai ki bala sha wang no nakakam ki bala sha slot no nakakam ke jongki bat ka ka ba ngim so la ban pediang ka kentin ka ba mi na ka sentur jo u golong da ka ba ong bat ukran akmat ki no hikai ba ki no hikai ki dei ban lewat kam no sabar jela kim hun ya ka ba u le la ni ka ba ka state government ka wang kam ya ki lada ki no hikai kim hun ki dei ban lewat kam no sabar jela Tiga ka bang akwa ban kren bat ka bang akwa ban ong leng ba ka video ka long ba i malakmen rumboi ru la im sola ban trei bahaya ka kam hang ne po ka jela jongi hang ne po ka jat ben riu la im sola ban trei kat kum ka jing angnut kat kum ka jing kwa jong ki pat ba im sola ban handle ya ka pus ka ba idon ya ka department ka ba idon sel halit long education minister no sakiwei ki jela wat nem long education minister su hang ne po ka jela ka jongi ka her ka tanat puli putih hang ne po ka jela pat kawan ru ka bakadu tam hang ni po kari India na kerpat ya ki pat ba no song te po riwar jantia pa phinem seo pengapenram ya unong mikmat jongpi namar ba ka jing le ran kam dei tang ya phi ki nong jet nang te na po riwar jantia ri ka jing le ran kalong yang i borok ka we ka jat ben riu ha ka ba kat unong mikmat pat ba kat education minister bapat ya kita ki minister ya ki tenat hang ni po ka sarkar jela ar lai teli ki pus bat Ukraine kem uwei naki bom don jingkit kli kem uwei ubreu bom don su kata ka jingit tip lam kem no unut ban ang ban ong ba kino hikai ki dei ban lewat kam no sabar jela haba ki wei ki bar jela ki dawan wat kam sani po jela ka jongi te kalong ka ega jingkren ke bang ngimla ban pediang kalong ka ega jingkren ke ba bom don jingkit kli wat tang khandiat ru bat kalong ka ega jingkren ke ba pen le ran hadu kata-kata yang i kom kari bat ke jat pen riu bat ngalingo ru ba la don ar lai teli ki city ki bang la penher ha ka education department syau malak men rumbui ngala address kata ka city ha ka baya dei bat nadu ki tu ki por ki benai lockdown baya dei bat ki school fees baya dei bat ka online class bat kham tam ha baya dei bat ka ne ka form jong ka PGT ba POE ha ki te ki benai ki bala dep ba nakaliang jong nga bu jingkeli bat ngadawa ba nakaliang jong ka education department ka dei ban refund ya kabai form jong itu ki candidates ki bom siam layo admission hang tipo BGT namar ba balai nga ong ban refund namar ba kabai form hadu syajar tengka mudur menta ki breu ki ba thokot ki bala penlut da ki snam ban thok ya kawai ka kot kabar ben hatu kat ne kabadon sispa la ne aspa sla reila di tu ka kot kadang sondor tang sispa aspa laispa menta mudur pi ifom iba tang sisla itang sisla ifom Sondor hadu syajar tengka
kata ru hadu kini kisngi ngampat yo ka jubab ngampat yo ka respon nakaliang jong ka education department arlai teli ki city ngalap ha ti kani ka pen pau ka ka jing bomlong kit kli ya ka jing long irresponsible ya ka jing bomlong fit jong minister ban lit lani ban yalam ya ka department lani ban sensar ya ka department hang ne pok sarkar jela te ngikir patjur hang ne ya education minister bolong home minister balada imseula ban tri ka kam education minister lani ya ka kam kamu home minister hang ne pok jela ulai long minister no saki wei ki jela kamu ong ya ki no hikai ba ye ki jongi ngasau tu bakalong ka ba penmong bat ka pen ketang ya ki no hikai ki ba ye ki jongi leng ba ki jing kren bat ki jing pelat jen hau jong uni minister hang ne pok jela ka jongi te hawat ka jing le ran kan lit saki nong thabut ki bala penjop don borom yu bat penla bat ki bala penyo minister yu bat kom juru umdei tang ba ki penleran ba penleran ya kita ki ba penjop yu penyo long MLA bat long minister rei penleran ru yangi kom ka jat benriu ha ka ba ki wei pat ki jat benriu la ni ki wei pat ki pai ba no snong na ki wei pat ki jela kin sngo kum no pat kin ong ba ki briu ayu kom kini ki ba penyo minister la ni penyo MLA kom yu ni jat jing thau ti kani ka long ka khubor kabana kaliang jonga ngapen rem jur ya kan ka jingkren lapla bade ka jingkren bomdon jingkit kli jong uni education minister hang ne pok gejala ka jongi te bat ngiyo iru ngisakiru hakini kisngi bana kaliang jonga ngala pha iki city bunsin saka education department henrei nakaliang jong minister nakaliang jong department kam semdon ka no jingkit kli lani kam semdon ka no respon lani ka jubab nakaliang ka jongki henrei haba ya dai pat ka jingkren jonga ka jingpan jonga ya ka kaipot ka report haba ya dai bat ka jing syak penyap jubor jong ba cheris telfir thank you haba ya dai bat ka jing late encounter jong ka police department ya ba cheris telfir thank you saying piu hi kini kisngi panakaliang ka department jong malakmen rumbui ila khot hajer nga te sa bisari pi ki pat ba bisari pi ki nong sosnong jong ka riwar jantia pi sngo kumno bat pidon ayu ban ong halor kani ka jingle bat halor kini ki kam ki jingbom kit kli ki kam ki balong irresponsible ki kam ki balong bomlak pediang ya gini ki jingle jong ini i minister jongi te nginget scam bagi pat ba non sosnong de riwar jantia ki pat ba non sosnong nang nepok ka jelan ki pat ba non sosnong nang ne nepok ka bri nyau trap ki kun kasi ki kun kara pi sneu thu hi bat pi bishar hi ka ei ba pidon ban ong bat ka ei ba pidon